Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Stephen Memorial High Secondary School kaba na maulay kanton masar kalayo ra ya kanamla adu kalimpung ya lekai kebalatip kum ka first maulay inter school athletics meet arajar arpo hendrio laban kedo bakani kalimpung ya lekai kade kebalapendong de maulay games and literary association bat kelas dang nadu ka arpulai tarik unaitung balapen hap perdano hanin ka henyo tarik unailar arajar arpo hendrio Daw MLA ka maulay uba Bright Starwell Marbanyang kumukongsan hagajinon lang u District Sports Officer ka East Castles District uba Damang Singkon kumukongsan kerpang lembat ki principal kinong hikay ki kumikik pa jong ki khana school lembat ki we kinong shakhot ngobha ka Stephen Memorial High Secondary School kebelalong kala adu akani gelumpung kala yo khur hadu lai puhnyo tali kita kema ki begenthop ya khatnyo tali kita kema ksyar khat saw tali kita kema rupa bat hendeu tali kita kema runong Ya kekerdan baar la yo ada ke Umrinja Presbyterian High Secondary School kabala khur arpu phra tali kita kema ki ba kenthop ya khatwei tali kita kema ksyar hanyo tali kita kema rupa bat shphau tali kita kema runong bat kerdan kabalai la yo ada ke Macqueen Secondary School kabala yo arpwei tali kita kema ki ba kenthop ya handeu tali kita kema ksyar handeu tali kita kema rupa bat khandai tali kita kema runong ha ka chinyakop ya March pass kamaulai Presbyterian High Secondary School kralong kanong jom Hakani skill open sami ki khusnam kerpang ki bekenthop ki best athlete haki kerdan bapher hak kerdan under 14 jong kishanrang ya ka khusnam best athlete la yo da u Fernando Jarain naga school St Francis di Assisi High Secondary School kat ba hakalyang ki kenthai pat la yo di hybrid Ruma Deb naga school Grace Care Academy Haka under 16 kategori ya khusnam best athlete jong kishanrang la yo da u habe ban kraw maulong na Christ Church Secondary School bat kalawai ba pranai laurinyang naga school Umrinja Presbyterian School kala yo hakliang ki kenthai haka under 18 pan ya ka khusnam best athlete na pdeng kishanrang la yo da u Amos Stars imle naga school Maulai Presbyterian High Secondary School bat hakliang ki kenthai pat la yo da ka Bakmen Hun Shangplyang naga school Macqueen Presbyterian School, Faisal Lang Umdor, kini Rulong ready. Mulai Christian Knight gold medal. Javelin throw under 14 boys, bronze medal R1 Longse Stephen Memorial. Darren Lingdo Longpure. The race, bronze medal Grace Care Academy Jonita Lingdo, medal Mola Presbyterian, and gold medal Iwan Ramon Ping Rope Grace Care Academy. Presbyterian Secondary School. Felix Pantramarak. Friends, please one back right, Emily. Please one back right. Yang itu terserap dah ini sendiri. Ai kublai kerpang ya kini ki ba organize ya kini ka program ka first maulai literary and games competition. Pi teng ngi juyo sno bon sini ki locality ki sinong jung ki skiwai pa chalaban se ai pa ki judan ki perlong mahai kum kini ki judge competition ki debate ki mock ki quiz bat ki jingi lakai kum ni bat teng isno dio ba ki sinong jingi ngim judan kani ka jingi ajun pi nga di nong sinong mulai mentang sa amoro kari ke ba ngadayaro nang mensim jang baro bat nga kermen bakan dai ka jing sedang jang ke ka ba ngila ban penhe la sailis ngi bat kum dong sinong penpau om tangka support ka jangan rei kanu ko bangila banyarap nong sinong ngi kloy ban wan asa kaman ti kumta nga ai kublei pi baro ke besimenta ni kapor nga duai bo blei nang kurku ko do pi baro ki khna pi kalawai jong kari ko jat benvil
long ki khna ki pasmat ka jing yelakai bar hoj ki pasmat ru ka jing puli ka puthi khnang ba la shailis ngi ka lawi ka jong pi ka future jong pi ka long ke ka balong ka internet bat ka bawon ra ya ka jing hun ya pi ya ka ying ka sem ka jong pi ya snong ka thau jong i bat ya ka jala ba ka ri bra ko Ngi community ngi pelong house na mo banwan lingba jong ka association ngi scam kinang buon ki school bat kan wan ra ru mau kumbang la yaso na ka jingkren katu kani kinong kren ki bas kaman oi kalong ka badongkam bandon ya ka jingkot jingkhia habidi bat ka bor berkhat ni so thu kata kalong ka badongkam ka bat ka ba kaman lai ngim la ban klet ru ban nalor ka jabing ka jongi ken ma kinong kam ru bandon ya ka met ka bakot ka bakhia bat ka por ka bakum kani ka pen ken ma wingi ba ngi dongkam ban sim khia om tang habidi bat ka puli ka pusi dai kum juru habidi bat ka met ka phat ka jongi ban na kalian ka jonga kit bok kit weng na ka ta jong pi we ki khna school ki bla sim menta hoi ha ka jingi khun don ki ba job don ki bam poisa ka thong dai kum nga ju ong na ka we ka tournament sa ka we pat mo ka participation is better than winning ka jingi sim menta ka jong pi kalong kam koridor ban ya ka jing job bar nge scam ha ki snap ki banwan mo om tang ki ti school ki bla yo ya ki medals ki babun mo nge scam ba sim snap ki we pat ki school ki pat kre bat kini le khamba bat kini le kumnu mo ban weng no le si ya ka ka school ka bawan ningkong menta mo ban wan sadam makipan na community bakan don ka bakum kata ka healthy competition bar nge scam na kalian ka jonga nga kit bok kit weng kham tam e na kam ta ka Molai Games and Literary Association nam ta kini ki sinjam ki babha ki ba pi bila shim ni sokhia nam ta ki khon samla ki jungi ho ni kwa ki khon samla ki jungi kendai ki ba start ki dei kita kumbala penpau di Sumarbin mene mo i pet ki we pa ki than jong sar shilong dan shibun ki competition kham tam ai bat ka literary competition re bangi phai ni ki dong ka than ka jungi le se ka kham duna ngamong ba kam don ka kham duna ngit scam banang ni shikamat ngin shimkhia bagi don gup kini ki competition ngin da shimkhia ban pen kre namar kadai ka platform ka kum kini mo le se kalau amlong ka jing sedang nam ta ki ba kham khra bat ki ba kham ba na ka bata jong pi de na kalian ka jonga nga kit bok kit weng ya ka association ka Molai Games and Literary Association hi barkowai kinong kit kam baro ban nang ta jingi lang baro ban ngit scam hakipor ba kisi ki binangwan ngin nang yetre lang mo nadu kinong kai nadu kiri orang ba kibaron dekat bangini por kumju ru kinong hikai ki khana school ba kumju ru ki volunteers baro ngini tre ringkat kumno banang kentiu ye ki khon bat ki hybrid ki jongi bat khamtam ya kani ka snong ka i ka jonga ka jong pi ka snong Molai khublai sibon khublai sia jargo ublai nang ker khu nam ta jingi lang baro